Ban yo ya ki Khubor bat ki jingtip phila ban subscribe ya ka FLOWDA Miles channel. U Samla Prince Sukhlaiñ u bayakun ya ka election hakane ka election MDC jong ka Giant Hills Autonomous District Council wala daw klem poi ka thongru hakane ka jingyakun ka jong u na ka Saipung Constituency Henry na kaliang ka jong u sngaw khia ba onum klet ya ki pajba Nongkyrshan purai u hakane ka election MDC ka badang sudap u Samla Prince Sukhlaiñ u ai Khublei kerpang ya ki Nongkyrshan ki jong u baru hak juk opor u kwah ban ai Khublei ya baru ki pajba na ka Saipung Constituency na ka benta ka election MDC ka badang sudap Bagana Khubor ko ban ai Khublei ya ka constituency ka bagi ki jongi artinyo Saipung Nongkyrshan constituency ko ban ai Khublei ya baro ki Nongkyrshan jong ka voice of the people party nitip pa ngimpoi sa kathong hakane ka po ngako ban kran ngako ban ong ya kane ka po ba padu jingkerman kawai kisngi rangkat bat ka jing tresitom bat ka jing rukat jing dan rukat lembar blai bat ni kawai kisngi nginyo ban kait ya so ka jing jab ta hinga ko ban ong ipi ka perlok projor tawngin am Khublei Shibun ki baladap ngin perkhat ya ki kam ki bangin le shikmat ngin am shang thai ngin satur shikmat ngin hadu bangun poi shakatham kata hinga ko on ong ipi tabu ini ki jing duai ru pa ka rui ke muluk ke jangi kan yo ya ka jing shat ke bokhut berkawasuba tang kata hinga ko on ong ipi Khublei Shibun Khublei Shibun